ban ïa U Blei ba kylla ïa janmiet. Ban nang kane ka snem, ban nang kane ka sien kaba mynta. Kane ka miet kaba khatduh jong ka jingïashem jong ngi lyngba ka jingïalap jong ka Gospel Thunder Team Mizoram. Bad ngi sngewkmen shibun ba U Blei u da ryngkat bad ki, ryngkat bad ngi ha kane ka taïew. Te sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka miet kaba khatduh. Lehse don ki jong phi phi la wan ka sdang. Don ki jong phi phi wan kane ka miet kaba la dep. Tam pher kane ka miet phi wan. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka miet. This is the first experience in the life of the church that experienced such meeting together with the Gospel Thunder Team from Mizoram. I think this is the hand of God, that God has spoken to us, the church, and God has spoken to the Gospel Thunder Team to be with us for 2 weeks now. 2 weeks now, and we experience one thing, that we don't like to leave the church. We enjoy singing, we enjoy praying. Tonight, I just want to welcome you once again, the last night for you all, and especially for the church leaders. I'm glad that Reverend Dr. Simon Thanga, who is at present the Associate Director of the Bible Society of India, the Translation Center, is together with us and together with two elders from the Mizo Church. May God bless our Mizo friends who were together with us from the beginning, from the Mother Meeting Church and from other places. May God kyrkhu ki tymmen basan jong ngi. Hadien kata, Mister D S Mawlong un sa pynïaid ïa ka ktien jong U Blei kaba duwai. The word of God this evening is taken from Gospel according to Saint Matthew chapter 24, verses 37. Ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba mynta, ha kane ka por kaba ngi wallam ïa kine ki jingainguh kiba rit eh. Kaba ki briew ki la sngewthuh jingmut ïa U Blei bad kim tip shano ba kin ïa. Ki bym pat tip ïa ka jingshisha, lynti ka jingim. Kumno phin long lada ïa sa ha jingdum ba itri, mano ïa ki bynïaw sha lynti ka jingim. Ki don kiba la phai dien na ka seng jong U Trai, ki wad lynti ka jingdum, ki klet noh ïa jingshai, ki phet ïano na U Blei, kim tip shano kin leh. Haba Trai Jisu un wan, pynthei ïa ka jingdum, lano jingshai kan wan. So Pathian khawngaihna zar, Ka Thunder Team ka lah ban ïaid. Thunder Team te poi, Pathian a kaihruai se ha nga. Ba ban pynmynsaw ïa kane ka sor Shillong. Chuan, hemi Shillong khawpui zawng zawng pawh nakinah hian, Pathian hna la thawk dawn a ni tih kan ring a ni. Ngi sngewthuh pynïam ïa ka ba la shem bad la Nongkrem. Nongkrem ah kan hmu leh thuh. Ka jing celebrate ka Nongkrem ka jingdap 100 snem ka balang jong ki. Nongkrem hotupui na hai kum za lum na tu ring an ko sen da October ni ko atang nang tan dawn a. Ka balang Nongkrem ka jing ïa kum ba kata jing ka snem pynplie to maw centenary. Chumi an nung, hotupui kai Shillong, moderator mi ni, Synod moderator mi lai hen chumi hong tu chong min ruat te toka. Ba ki phi ban plie ka mynsiem ka jingbriew baroh ka nangto. So nangmani khalai kha an thlarau zawng zawng hong turin ai in tongtrai in buatsaih nga ni. Bad ka la jied ka balang jong ngi ka ne kan choir ha ka centenary. San zai Paul to ko bin song te ni. Nga ju pyrkhat shaphang kane ka Mizoram. Mizoram hi ka ngaihtuah shisien. Bad ka jingphla ka U Blei la pynmih. Pathian a thilmak a thlen tir a an mahni ram ah hian. Hadien ba ka Synod ka la Mawtawmai. Synod mi ngi Mawtawmai a nei kan nei hua khanin. Ka la jied ïa ka kum moderator ban attend ïa ka Synod sha Mizoram. Mizoram a khawmpui representative turin, Synod mi ngi moderator mi lai mi thang de. Start na do san na 10 December. December ni nga tang saw then a ong tur hi a hian. Na ki jingleh baroh kiba la experience ban leh. Ka kal to zawng zawng ah hian. Bun kiba kam da ko thap ka te. Kal cha ka ko hi ka mi lo ba. Hynrei kane ka jingleh sha Mizoram. Amar chu tuna Mizoram ka kal tur ah hian. Ka nang pynkwah ïa nga shuh shuh. Ka cha ka shuh ni ati. Hadien ni ka gospel thunbati. Asan chu hei gospel thunbati ka ba nga ka ni hmu ah hian. Ban ni skal se bun pyn ju phi se shem pa December Mizoram. Team ho zawng leh, midang ho te nen Mizoram ah ka ïeng bun leh ka ring. Ngan nang kren shibun leh se ka la biang kata. To, jani ta jong to hot se. Ngan duwai ngan ïalam ïa phi ka jingleh lynti jong phi nangne sha Mizoram. In hon so lama po Pathian na pe rang jong nga. Ngan nang speaker ka bor. Speaker po pa Thlarau Thianghlim shuwa nin. Bad ka ong pa kham phylla shuh shuh ka long. Thilmak te ama chunga phuh. Bad ka sa bun na pdiang jong ngi kiba pang. Keimah ni laban kohhran mipui ho zawng zawng te pawh na. Nga ruh ai kyrteng ïa lade. Keimah ngei pawh hi ka hming ka in te tawh. Bad ïa mynsiem jong ka jingpang baroh. Hei kan natna zawng zawng te pawh hi. Kiba snoh ha ka met ka jingrynjang. Kan taksa a natna hi te min bet tlat te, bet tlat. Kin hap la bram ïa ka jingmut. Zai na tang hian tla fai vet se ti kan pawh ni. Bad hadien ba U Blei u pynkhiah ïa ka met jong ngi. Bad, chuan, hami. Nga shu kwah ban ong ïa phi para bangeit. Ringtu zawng zawng te u, he, ka shu duh chiu ni. Ba hadien ba la pynïeng ïa uto ba la kha dkoh ha ka khyrdop ka temple. Chumi a dynti uto u temple, ama ina a dynti uto u a chuan. Ka kam kaba nyngkong ka long. A hmasa ber leh a poimoh ber chu. Um shym leit sha shnong. Khawlama a kal lova. Hynrei la rung nyngkong ka temple. Ama ka temple chhunga an phot. Ban rwai, ban rynsied, ban ïaroh ïa U Blei. Zai tura Pathian fak leh Pathian. Kata ïa ngi baroh ka dei ka jingpyrkhiah. Keini halai jong, halai tang jong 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 te hi. Ba U Blei u sngewthuh ïa ngi ïa ka temple ka jong ngi. Kan ba hi a temple hi. Kan hmangaih theihna tur kan thinlung leh ti tak se kan hmangaih leh kan duh tur kan. Kum ka dak jong ka jingsngewnguh, ka jingai khublei ïa ngi namar ka ktien kyrpad ïa ngi ki dkhot baroh jong ka balang Laban u sngewbha ïeng. Hami lam ti ma kohhran Laban song song chok, Mizoram la ding. Amen. Ka tu zong han soi ka tu tu la sa. Ka ba hai nga ka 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 ma. Mizo tong nga ma rong le ni la ni a kim lo thei lo to ka. Da la ka la nga Khasi sha Mizo kam da biang ma ha ka kon ba dei. Tu na po han mo ma lo tu ni pynphiang ni. Ima ka sor ka sor ki la ka biang mun ne. Zai na hian hei, lawmthu sawi tur tam tak a awm in ka hria a. Ai, jan ni ka si bor ka ji sha na ka daw ka ji song ka ji ni ka la pun pau ka la pun pau ma chu hei. Kan sawi hmai tur suma pawh kan lawm hma tih kha kan sawi duh a. Nga ainguh bad nga ai khublei kynmaw, nga ai khublei nyngkong ïa ki ba ngan klet, nga ai khublei jingïohi ïa ki. Sa barim hei, Reverend Doctor Zahmingthang te, Nopa Dingsla. Nyngkong nga kwah ïa i Pastor jong ngi Reverend Doctor Zahmingthang, shi lok kin sngewbha ïa ngi. Zena ngan try out the la, maya la, maya, maya. Ngi sngewbha shibun namar ka jingïadon ryngkat ka jong ngi ha pdeng jong ngi ha ka jingmih. Ani hi moderator ni. Lai ni lo pun thandar ti ina ram tong try kan ni tele. Kin kan camping center te pon ni satu ani ah. I dei ne kai ni ba plie ïa ka center ka jong ka Gospel Center team ba i ba kynmaw ïa ka jingrwai ka jingbarabor. Ama Prince Thunder King ni dei ti thu ïa mane. Ine i la ba heh ba ha jingshisha ha kane ka hall jong ka Gospel Thunder Team. Tin, Mizo Bun Shang Shang Shang, ong te, mi cha na, sma ha mo ne ba. Nga sngewkmen ruh ban ong ha ka por, nga sngewkmen ruh ban ong ki para Mizo ki jong ngi kiba wan kiwei kiwei bad ki jaka kiba wan ban ïa pynshit pynsyaid lang ïa ka jingseng ka jong ngi. Pastor te, ko ma tin ma tin ting ting za ko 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 ka. Namar ting i ma ki wan ka choir ban ai ka jingwan ka jingmit. Ïa Jerusalem tharing hei u khwang phi le khwang te nong tho ko ka. Na ka bam Jerusalem ïa ki ai bad sing heh bad sing khun. Tun tun nong bol ken si ken hei ni. Nga sngew la ka jingshakri jong ngi ha ka balang hangne nga sngew ka biang lut na shadong shadong. Zena hian lai laban ko fan ni zong zong tu sma long thu ngan sia. Ngi dap sngewkmen pynpaw ka jingsngewkmen ha baroh ki paid ki khun jong ka balang ha Laban. Kini aya ti fel fai so le tung sia le king so kan tam te lu ne. Haba nga pyrkhat shibun ki briew kiba nang kiba stad palat ban ïa nga, ki briew kiba kham shemphang palat ban ïa nga. Ti ba zama ti, mo ka ti ba di kan su. Lada pyrkhat ha ka liang ba ong ha ka liang ka team kiba long. Ïa la ngi lah ban ong ba ka team ka long kawei na ki team kaba dang sahteng ha ka jingnang ka jingstad lane ha kiwei kiwei ki liang. Ïa ngi la ba ha la ïa ngi nang ko lu thim ba kan ti ïa. Nga sngewlyngngoh ïa ka pyndap ïa ka jinglyngngoh ba khlem kano kano ka jingisih, khlem kano kano ka jingibeiñ phi wan ban pdiang ïa ka jingsngewkmen ha ka balang ka jong phi. Ka bol ho hi ama po kan ti ni. Ngi sngewlyngngoh ïa ka jinglah ka jong ngi ban ïa shakri lang ïa ka por ïa U Blei. Hei, ma sha sha ma ang bo ma su ka sa ma hani to su ni a. Ngi la don ha ki jaka ba bun ba bun ha ki jingïalap ka jong ngi ha ka por ka Khasi ka jong ka por ka Khasi jong phi. Tu tu ni to phi su kan re ka jong lu na ni a. Hynrei ka la ka sngi ka nyngkong ma ngi ïoh hapoh ka sor hapoh Shillong. So ta ni si na te ma u ba te ma bo kan ni to a. Ngi la don shatei shapoh Lynshing, shapoh War Lynshing shatei bad shapoh Mawber shatei. Ka re ka jong lu na ko pui a. Bo to to pa te. Gin pha ba kin lu ro na le. Kin lu to na kan mo a. Pynïaid ïa nga haba nga rung ha ka balang hangne ba nga ïohi ïa ka jingkylli ka jong ki dkhot ka jong komiti jong ki balang, jong ki tymmen basan jong ka balang bad ka jong ki pastor ban ka jaka. Ka bo ho, bo pui, ka he maya. Ka pynsngewbha ïa nga ba ngan ïa shakri ryngkat bad ki. Thing ni pui te. Changan me te ro pui te a. Ba nga peit ïa u pai jong ka balang nga ïohi ïa ka jingpynlut ka jong phi ka por bad ïa ka jinglah ka jong phi. Ka Mexico le phi ka suang ka upa in nang ken tu ka lo mo ro te a. Ïa lehse ïa u mynta kane ka tymmen basan ka ong ïa lehse ka dang nang ki briew. Second ko ka tang so dia dia na. Hynrei kane ka pynlong ka pyndap ïa ka jingkmen ba ki briew ki dang bun da ka miet sha ka miet. Ni pui zong zong suma long tu ka si ni sila. Ngi ai, nga ai ka jingsngewkmen bad ka jingsngew ïa phi baroh. Ni pui ko kan phi pe ni pe a. Bad ka balang ka ai ïa ki jingai ki ha ka jingmiet. Ïa ngi ni pe po kan phi wa Mizoram shen na so in hong dong ni to bok sia. Kaei kaba ki ai ïa ngi tip bad nano nangta ki ai ka hukum ba ngin dei ban plie kita ba ki dang nang Shillong ha ban plie kin da la ko Shillong jong. Masa ka ma hoi ma ni. Hynrei ngi kmen ne namar kine. Ni maro ana phi ni petu te tam te ki nong ki po kan sia. Hoi ngi la kren ïa ka jingai ka jong phi kaba shimet shimet ruh. Lawm a kan ti a. Ngi sngewkmen ne. Keimahni vang mah ngin seng zong zong ïa Lalpan ruh ïa sngewsih ngan duh ni. Ïa kaei kaei kaba phi la pynlut na ka bynta jong ngi ha ka jingïaseng U Blei un sa sngewkmen ïa phi bad un sa ai ka jingkyrkhu kaba lyndet na u. Kin sa ïa min song reng bok a. Bad phi ai phi wan khot ïa phi wan phi ïawei ïa ban wan bam ja shi ïa phi. Kin driver te phi sa wan ïa duh bok a. Kine ki bapli ki driver ki jong ngi lei lei. Ngan thaw thaw to a. Kine la pha shi kin la ïa kylla ka dur. U te to a thaw to a. Ïa nongwei jong u te ruh ïa la kham sngaid shuh shuh. Ngan to la pon ha dong a ba na lim u zeu to ni. Ïa nang pyrkhat ba ka sopti ka la kylla rim tip ma ym kynmaw ym sngaid la jong. Ngan sngewbha song thaw he ni. Ka jingsong, ka jingwan, ka jingsah, ka jingibap ïa ka pynsngaid ïa ka kata. Ïa tu le ïa nga ba rong a. Ha ka sngi ba ar ngi la pyrkhat ba ngin ïa mih na Shillong. Ngin sa bai dur su. Kap su ngin sa bai ïa don ïa. Kiba kwah ban ai khublei, ki sngewbha ban ai khublei ruh kaba ki ummat. Sa ngin sa bai to sa ngin buka. Namar nga bi ka khadu. Ngan trei ba ba ngan mai ba ngan trei ba tha. Ka shitom ngi sngewthuh, ngi sngewthuh kane ka mar sngewthuh ka jingïaseng ïa leit phai ka shi ïing ka ma ngi ma ïashong na ba shi mih ka mele. La trei ba ngan sngewthuh ba tha te u. Kino kino ba sngewsih ba sha haduh ba sha ka sngi mynstep ba sngewbha ban wai ka jingkti ki jong phi. Ba sha. Pathian in rem ruh kane kan ṭawngṭai sir langa. U Blei u sa plie ïa ka lad bad u pynpoi ïa kine kaba ngi duwai ha khmat jong u. Tuna ka pastor na sa ïa khan jong na ba ho sir tu la mai la. Kumne pastor ïa mynne ba ngin sa ïa shakri bad ngin sa ïa ryngkat ïa ka ktien ka jong U Blei. Hei, wan shu ngi poi mo, em ni. Namar kane ka ri ka jong ngi ka donkam shibun eh ïa kane ka jingïathuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Lai khas lam tan le. Nang ma di ho ha ma tu hian ka mit tu ïa ka seng nang ïa he a. Na ka bynta U Blei u pynkhih im biang shisien ïa kane ka ri Khasi bad ka jaitbynriew Khasi Pnar. Ki ummat ki jong nga mynsiem ki jaw ha kaba u duwai ha ka dang ba duwai ha ka jong U Blei. Nga ne ka seng than ma dang di ting ko than sam ïa pam ïa min ko than tum ma. Kumba ïa tu man kane ba u snem 2002 ba ka balang te ko man dang ting ka khot ïa man pynlong ïa ka jingïalam. Lalpa ma dang di ting ko than min ko wan i song kha song ba bol tu win ki ha ko ko ki a. Nga ong ba tang na la man pyn ba khot nga mynta ban pyn ha na balang ting ala ting ha ban ïa ru ni balang ni bun ko Khasi. Ni so te na dang di ting ala ha si dong ha ni pong ba u ting ni lo ni ka dia. Nga ong ba tang na ngam don ka jingshaniah ïa la kine ki briew kiba don ka balang ting ba kine ki Mizo kiba don ka balang ting ba kine ki Khasi kiba don ka kin don ka connection ne. Ka jingshakri kaba ka jong ka por. Ke phi so ko han ba ka ba tu so pathian ba ka dia wa. Hynrei nga leh jingpan ka jong U Blei, nga khlem pan palat ïa kawei, nga pan tang ha kawei ngan ïoh ban ïathuh kyrteng ka jong U Blei. Second lo, to ke ki hian, kan kal ka jong u suni maya. Hynrei khlem ka jingpyrkhat mynta u ïalam u nang pyntyllun ïa ka jingshakri ka jong u ha ka ri ka jong phi. Lada ko han ho song song ne. He lam shu la ïang Lalpa thalau ki ti thena au. Zel tu ring. Ba kane ka balang la ban ba ka kwah ba ka jingpynkhreh ka jong ngi ka long ba ngin da pynkhreh ban ïaroh lane ban kyang ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha kane ka ri ka jong ngi. Sa ka dang ko ka dei beh na song song ki sa ma nga. Ade beh na song song te ko choi ïa fit tu tu ring jong ka balang ni. Ngin shim ïa ka jingkitkhlieh naduh mynta ka sngi. Ïa kaei kaba u Soitan naduh mynta ka sngi u dang bat u dang khñiot ïa la ka jingkaba bor ka jong ki kaba bun ki balang kiba pynïaid ïa la ka jingstad kaba jap briew ka jong ki. Tu ba ïa jong u la u la. Nga kwah ïa ki baroh ki don ka jingkitkhlieh marwei marwei na ka bynta jong kane. Tu jong ka la u la na phi shong shong ma. Ha kane ka bynta nga ba ngan ba ha kane ka jaka ka don shibun ki bynta kaba nga sngewkmen. Jong tu in ba u nang king sia ta hi. Haba ki nongpule sdang ki wan rah la ka jong ka Baibl. Chairman Bible in sia chong ta bok ki ba la ma. Bad ba ki nong kiba pynïaid ïa ka jingïaseng ki sdang ban pule na ka ktien ka jong U Blei ruh. Chairman Bible in sia ngai ba ma chong tu in. He, te ba chong cha ya ka chong nang do na ke ko pen de ti. Ngai le ngai chong bol. Kane ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kane ka jingpule sdang ïa ka bapteng bad ka jrong, ha kata kata ba teng teng jong ka sngew kumba ïohthiah hapoh ïing mane ba kaba tyllun ha jingruh sha jingduwai. Sngewsih nga ïa nga ïa abe ta duwai ma ïa. Bad nga ïohi mynta ha kaba lang ka jingïaid la sdang ban duna bad la sdang ban ïaid bad la sdang ban thymmai. Alo nga phi ïa. Nga sngewkmen mynta jong kane. Phin Bible ngai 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 ta ka. Bad nga ïohi ba phin shibun na phi la sngewbang ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin Bible sha swa to ren tiang hem ma sa phin boka. Bad ki don na phi kiba kular ban pule pyndep ïa kane ka Bible ha u snem. Phin ni sukani ni to ren te he ma sa phin boka. Bad ki don na phi jong ki lei kiba ai lynti ïa la ka jong ka jingim jong ki ba ïeng ban ai jingim jong ki ban long ki missionary. Kha missionary te kha ko sha to kane la te sha te se wala. Bad kito kiba nga kwah ïa phi kiba ai ki na ka bynta ka kam mission, na ka bynta ka kam ka jong ka bynta nga kwah ïa phi ai ka kyrteng ki kyrteng ki jong phi. Ha ki nongïalam jong ka balang. Ha Ephesus ngai ke sa pon ni dua po ru la ni ke tam ta ta belong thea. Ong ba kan long ha tang kane ka crusade ka jong u ba ïa la sik ki nang mi, ki nang mi jong Iesu, Iesu kiba kwah ban ai ki na ka bynta ka kam ka jong u. La ko ka ma chan ïa missionary ma sa to so to ni nang ta ka lo ni. Nga sngewkmen eh ka jong ngi ban ïathuh ïa phi ban namar ki don ki para samla bad ki mynsiem kiba kwah ban ïaid na ka bynta ka kyrteng ka jong u ban long ki missionary. Kan ho to ka se ïa ngi ba ko ïa ngi kum tum mo so ngi ko se a missionary tam. Kum mo ïathuh ki nongïalam jong ka balang jong ngi namar ki don ka pisa kaba bun na ka bynta ka mission. Ba sa ngi ïa. Ki don ka budget na ka bynta jong kane. Ba so ke so to ri. Ong lo ni. Hynrei ngi duna ngi sngewsih ban ong ba ka balang kam don mano ban leit na ka bynta jong ka kam ka jong U Trai. La ïa shuwa ngi dih ha san su. Ka daw kaba U Khrist u kwah ban pynkhih im biang ïa ka jingim ka jong ka. Ka daw khian ni ni to ka dih ha san hi. Haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynkyndit ïa ki balang ki jong u balang. Khawfei hmei na san sing sha puan ta tu ring. Ka mut ba un ïathuh ïa ka khubor bha sha ka pyrthei baroh. Thaw la oi mei mei. Dei ïa kata ka dei ba u ai ïa ka umphniang kaba kynja bneng ka jong u ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Su so su ni. Dei kane ka dei kaba u kwah. Alo ka ti a. Nga sngewkmen ïa kata ka dei. Tin pyrkhat ïa su kwah in kho. Kawei na kita ba dei ka long kata ka jingduwai kum ka ïing ka sem ka jingsih, pynlong ïa ka jingduwai kum ka ïing ka sem. So ni si na tau ni sa ka lo pon ke ni la. Mynnin jong ngi nga kum klet ban ïathuh ïa la ban pynbna ïa ka. Zoba son hyntia na crusade ke ban ni na hian. Haba u jong ngi hynta haba ngi long ka camping crusade ka jong ngi. Zindari ata sum ko vai na rualing khom da ko khem ni sum ko sum sum ni shina. La jan baroh kawei ka jylla ka jong ngi ha ka por 8 baje ngi pyndem ha ka jingduwai kaba mynstep ha ka step sum Blei. Sum sum in hok hok lom le na sula. Nga kwah ïa kane ba kan long kaba pynduh jingkynmaw ha ka jing ha baroh ki ïing ki jong phi. So ni le a khian zindari ata a rualing ko khem in tina. Ani sum ko tina tong chai ruang nai mo ni la. Nga kwah ïa phi ba ngan ruh shu taïew pynsdang sngewbha ïa kane. Ba man la ka tyrwi ba 8 baje mynstep phin ïa dem kum ka ïing ka sem ha U Blei da kaba phi pynlong ïa ka jingduwai. Phin la ka khlem ha la ma. Ba ngan jied sa ïa ka jingduwai. Kan revival ha pui, revival ti kha sa shu pui. Ngi kwah ban jied ka jingduwai kaba ong ba Trai phah revival. Zai thiam lo su ko pa na mai thia. Ïa la sigi nong ki ïing ki sem ki bym pat lah ban rwai ki jingrwai. Ngi chan ta pun mai ro. Ha ka por phi kwah ban pynlong ki jingrwai, phi lah kwah ban pynlong ki jingrwai, phi nang ki jingrwai, sa khot ïa u para marjan jong phi ban ïalam ïa phi. Sa jong ka ïa me lo ni ïa ma. Bad phi don ka jingrwai, ka jingrwai lang kum ka ïing ka sem. Su ko a Christian su ko ba khian biang ma ngai poi mo ning du ka jong ha lo ko ni. Nga kwah ïa phi ba phin kheiñ ïa kane ba kan long kaba donkam eh ba phin don kum ka ïing ka sem ha khmat ka jong U Trai. Pei ka thngai kha ta song jong te kha. Ka mut ïa na. Nga skhem phi nang kynmaw ïa kaei ba da pynai ha ki sermon kine kiba da pynai. Song jong te kha te na hun to lo ka. Namar ngam lah shuh ban lum biang ïa ki shisien ha ka jong ngi. Kan hon nuwa khala ding song jong ka thung do ni. Hadien ka jingphai ka jingshisha shnong ka jong ngi nga kwah ïa phi ba phin bteng ïa ka jingïalam ka jong ngi. Ka follow up pa testimony sa ïa hun te ni do na. Ba ka follow up program ka jong phi ba long ruh lashai ka sngi nga sngew ba phin ai ïa phi ka lad ba phin ai ki testimony ka jong phi. Secretary ka por ka khan sina khan. Kumba secretary jong ngi mynne i, kum i, kum san jong ngi ka pynpaw i ïathuh mynne. Testimony sa ïa tu poi. Ban ai ïa ka testimony ruh. In hriattu sum. Ba pyndonkam u tip dong. Hmanah in fanu lawthu min pai lai mi sawi lovin nu ho poi. Phi ki long kmie ban ïathuh ïa kaei kaba ha ka por mynshuwa, ha ka por ba phi dang pun ïa itu i lad hira. Phi da zuai ïa lai mi sawi lovin. Bad kito kiba shatai pat da ïoh lehse phi dang kynmaw ïa ka por ani, ka por nga ban shatai sha Jowai ne i ma mynsoo jong i kynmaw, kynmaw ïa ka por ban shapoh mynsoo. Tu crusade sum Pathian thu in don pha ken sawi lovin ïa. Ïa kaei kaba phi ïoh ha kane ka crusade dei tang kata kaba phi ban pynpaw. Tuna hian lian le hi kan sawm ve le hmang la. Mynta pat dei kwah ban khot biang ïa nga kumne kumne. Testimony sawi turin kan sawm la. I khot ïa ngan, ban ngan ai khyndiat testimony jong nga. Sawi na sawi sa la. Hynrei shuwa ban ïathuh lade ngan ïathuh lypa ma nga ïa u khyndiat. Sunday ka kami kong han na ba meeting ko han na camping Thynrati ni ka man ba ïa. Ha u snem 2002 ka Gospel Thynrati ba wan pynlong ïa ka camping hangta ha balang jong ngi hapoh Nongrting. Zu i sia ka man ba ta. Hadien kata ka jingwan bit na pat wan ruh ha ka ayu ha ka camping ka jong ngi. Sikila so me sikho. Ha ka por ka dur ka jong ka ba i ma. Asa Pathian in a lo dun ïa hi. A lo Blei in donkam ïa u bad u kwah ïa u. Simi chan simi sita te ni partnership, ni Samaria program te te te. Han simi simi sa ne. Ngan shu ïathuh lyngkot khyndiat ïa ka testimony ka jong nga namar ba i speaker i ong na ka bynta ban ai. Khas jong ka i ma li jong kan sa ne. Nga ïathuh ïa ka ha ka ktien jong ngi, ka mut ha ka ktien Khasi. Nga tharai ïoh don na pdeng jong phi, na pdeng ki khun jong ki balang, ka balang nangne kiba ïohi ïa nga mynshuwa ha surok. Nga long u briew ba la kha ba la san hapoh ka ri Khasi Jaiñtia ka jong phi. Nga ha ka jingbym poi pyrkhat, ha ka jingkut lad jong ka jingim ka jong nga, hadien ka jingprisnam ka jong nga kaba arsien, ha ka jingkyrni jong nga, ha ka jingdih kiad. Ngam poi pyrkhat shuh ba ngan ïoh ïa ka jingpynim biang, ba ngan im biang sa shisien. Ha ka sien kaba ar kaba nga ïoh ïa ka jingprisnam to. Nga tip skhem ba kata kaba shapoh ka jong nga kam long shuh ei ei ruh. Ki pynbor ïa nga na ïing ba ngan leit shapoh hospital. Nga ong kam myntoi ïa nga ba ngan leit sha hospital namar ka bha ba kan biang ïa nga ba ngan ïap bad u bilor kiad. Kane ka rai kaba nga ai ha ka jingim ka jong nga. Hynrei ngam poi pyrkhat ïa kaei kaba U Blei u mon u leh, u briew um lah ban ïaleh pyrshah. Ha u snem 2002 nga kynmaw ba ka jingduwai ka jong i mei jong nga, ka jingduwai ki ummat ka jong i lok i jong nga. Kaba pynkyrsiew ïa ki jingkhang ki jong U Blei kaba pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Ka jingïam ka jong i mei, ka jingïam pat dohnud ka jong i mei kam pynsngew shuh ïa ka dohnud kaba eh maw ka jong nga. Ka jingïam ka jinglynñiar ka jong i lok i jong nga kaba wan 12 baje nga wan tied ka jingkhang i dei kam pli. Ka bam kaba nga bam ha ka shtaiew ka long ka rung katne ha ka shtaiew kaba nga la sngewbiang, nga la sngewhun ha ka jingbam ka met ka jong nga. Ha kata ka por ïoh lehse ki tip, ïoh lehse ki don hapdeng jong phi kiba ïohi nga, nga don hapdeng ka jingïalam ka jong ki briew. Hapdeng jong nga ïathuh ïa phi ïa kaei ka department. Nga don hangta ha ka department, nga don hapdeng ka jingïalam jong kita ki paralok. Kiba ïeit thep mynsiem ïa nga, ngam tip kat shaei ka jingïeit jong ki ïa nga, ïoh lehse ka long lada ba dei ba ngam pyndik pynriewphut kloi nangta ïoh lehse nga pynriewphut. Lada ki samla ki smat ban tih ïa ka thlu jingtep jong nga. Lada kim sngewsmat 40 bad 60 nangta lok kham baroh nangta ka lah biang ban tep ïa nga, nga ym sma shuh shalor. Ka pynlong ïa nga ba ha u snem 2002 ka pynbna, ki pynbna hapoh balang ba kan wan ka Gospel Thynrati ban ai camping hapoh balang ka jong ngi. Ba ha u snem ka pynlong ba i lok i jong nga i la song ïa ka bedding ka jong nga, i la thied Colgate kyrpang ïa nga, i la thied toothbrush, la song na dong shi dong ïa nga nangta ba kaba khat kaba ka kongsan tang nangta ruh ka Bible i la pynthep ïa nga. I wan khot ïa nga ha ka dukan kaba nga ka dang shong dih. Ha ka janmiet kaba nga dang shong dih nga ka dang kynmaw ba i wan khot ïa nga nangta. I ong nga sngewbha, sngewbha sa wan sha ïing. Namar nga ïohsngew ba ki ong ba ka kwah ïa nga ban pynrung ïa nga sha camping, nga ka ïaleh ban kyntait, nga ong ïa ka kam pha ka kynthei pham dei ban bishar ïa kaei kaba nga leh. Iwei ba nga pyni ïa ka lynti kdew ka jong nga pha kam ju dei shuh ban batai. Kane ka dei ka order kaba nga ai ïa ka ha ka janmiet. Hynrei ha ka jingbanse kaba plie ka jingmatlah ka hap ban pata ïa nga hangto, pata hangto. Ban shoh ïa ka lok hapoh pata nga sngew lehraiñ. Nga banse kam mih bad nga bud ïa ka lok, nga poi ha ïing. Nga ïohi ka jingïam ka jong ka bad nga shu pynrung ïa ka ha ka janmiet. Ngan rung hapoh camping bad ma sngi la ngan phet noh. 24 kynta mynjanmiet, la ka kyndit mynmiet ruh nga dei ban don uto u bilor shiteng uba dap lypa ha khun jingthiah jong nga. Kane ka dei ka jingim ka jong nga, dei ban charge beit ïa lade, dei ban charge ka jingim ka jong nga. Ma sngewthuh nangta nga dei ban charge biang ïa lade, ma sngewthuh nga dei ban charge biang, dei ban charge biang ka jingim la jong. Nga sngew ban dukut noh ka jingim ka jong nga. Kane ka dei ka jingim kaba tyllun ïa jong nga na por sha por, hynrei ka jingrung ka jong nga hapoh Gospel Thunder Team hangto, camping hangto, kam ailad ïa nga ba ngan mih. Ma sngewthuh hangto, ka sngi nyngkong, ka miet ka nyngkong lei ka jingshitom, nga sngew ka jingkait buit, ka jingkait buit ka met kaba palat. Da turut shano shano ruh lap ïa kata ka jingkait buit. Kata ka met ka jong nga ka sdang ban phuh seh. Ynda ka la phuh seh hangto nga sdang ban mih ïa kata ka blanket kaba nga kup ha ka miet. Hynrei ka met ka pynphuh seh ïa nga bad ka mih ka sawa na ka jinghaw na kumba ong ka, ïa na ka met ka jong nga. Ka dang pynlyngngoh shuh shuh ïa nga, nga ong ba ïa kumne. Kaba la shai ka step nga sdang ban kiew, nga kynmaw ïa ki pata kiba nga ju leit. Ka pynkynmaw ïa nga ba nga pynïeng ïa ka klat la jong ha kyndong. Ka pynkynmaw ïa nga ba nga bam ïa ki shana, ka pynkynmaw ïa nga ba nga bam, nga tah ïa ki doh. Kane ka dei ka jingim ka jong nga ha ka por, nga ha jingkhuslai. Ki khot ban bam ja mar sngi, ïa ka dur jong ka ja ha ka por, nga ka pynlong biang nga ba ngan prie biang. Ha ka camping ngam banse, nga phone ïa ki sha ïing. Nga ong da kumno kumno, da phang phadang ïa u lok u jong pha, pha da kwah ruh nim. Wan ka don ka nala kaba tuid kaban bret ïa ka um shabar. Hangne ka don ka thylli khyndiat leh, pha lah ban phrong ïa u bilor shiteng, nga ong ïa ka lok. Ha kata ka por, ka jingkhuslai jong kata ka jingim ka jong nga, kaba plie ka banse, ka ong tang ba un im. Ka la ong ba kaba plie ban passing ïa uto u bilor kiad shiteng kaba dei ram. U mar tlang bad ïur nga dei bad ïa ka ram. Kane ka jingim ka jong nga. Ha kata ka por kaba i mut ban wan ïa nga ka dei ki volunteer kaba u Blei u la plan ka lad, u shah ïa nga ba ngan hap biang. Ki volunteer ki ïohi ïa nga ka jingswat ka jong nga kaba sharud. Kim ailad ïa nga hadien nangto, nga sngewthuh nga leit rung biang nangto. Kami kaba lai hadien nangta ki pynlong ka jingduwai nangto, ban duwai kam sngewthuh, nga la pyrshang ban duwai, Trai Kynrad. Nga la mut jong tam, nga la mut u ba tngit tam. Kaei kaba me wan ban leh lyngba une u ba tngit tam? Kata ka dei ka jingduwai kaba nga lah ban buh ha kata ka miet, ngam don shuh ei ei. Hynrei ngam poi pyrkhat, hadien nangta nga la kup ki taïew, ka jingsdang, ka jingrung, ka ja ka sdang ban rung ha ka met ka jong nga. Ka met ka jong nga ka sdang ban rung, hynrei ka jingïalam ka jong u Mynsiem na kata ka por sha ka por. Ha kaba khatduh i ai i speaker ïa ka challenge ban mih shuwa ban mih ka camping. I ong ka jingstad ka jong phi ka ktien Phareng, ïa ka ktien Hindi, ïa ka ktien Khasi. Na ka bynta jong no, i ong. Phin pyndonkam ne em ïa ka na ka bynta ka burom ka jong U Blei? Ma sngewthuh kumta nga sngew ba ka shong tang ïa nga ong shuh ïa kiwei, haba nga smat ïa ka gospel kata ka sermon baroh. Ngam mut shuh ban don mano mano, nga sngew ba nga sdang ma nga ha ka ïing mane. Nga ïeng nangta nga ong kat kine ki para mynsiem, ki para Khasi ki jong nga. Kine ki Khasi Jaiñtia ki dang don shibun ki mynsiem ba pdiang ïa u Jisu Khrist. Kane ka ktien Khasi kaba nga tip na ka bynta aïu nga donkam ïa ka. U syiar u ym lah ban ai ka jingpynim ïa ki. Ka snam jong ki sniang, ka snam jong ki masi kan ym lah ban ai jingim ïa ki. Nga ïeng ha kata ka jingim ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha khmat jong U Blei bad U Blei u ïalam ïa ka jingim jong nga. Haduh mynta mynne bad mynta nga trei kum u missionary jong ka Mizoram Synod. Sha kane ka Synod ka jong phi, ïa don hynriew ngut mynta ha kane ka Synod ka jong phi. Iwei don hapoh Nongkhlaw, iwei don hapoh Mawsynram, iwei don hapoh Sohra, iwei don hapoh Mowkaiaw, iwei don hapoh Jowai bad ma nga nga don ha Mynso. Kane ka dei ka burom ka jong U Blei. Lada ngi aiti ïa lade na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Wat hapdeng ka jingshitom ka jong ngi la bun sien ngam ju don por ban ïa don kat ki ban sngap ïa kaei kaba jingshitom ka jong ka. Hynrei U Blei u ïalam ïa ki, nga ong ba lada pha ïap nga tip ngan sa ïakynduh ïa pha ha bneng. Kane ka dei ka rai kaba nga ai. Ka jingpang ka jingshitom kaba bat sah ïa ka teng teng da ki bnai ki bnai ka bat kane ka jingbleed ha ka jingim ka jong ka. Teng teng mynne phi ïa thaw phi ïa ka khmat ka jong ka kaba la long blad ka khmat ka jong ka. Hynrei nga tip skhem ba U Blei un ïeh noh ïa ka. Shuwa ban pynlong ïa kane ka jingïaseng hangne ruh. Baroh ka balang ki pynkynmaw ïa ka jingduwai ïa lehse i lok i jong nga i jingkajia kumno kumno. Hynrei nga tip skhem ba U Blei un ïeh noh na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. ïoh hi ban ïa, ïa ka Tngaw Pon Nongpynim ka. Mynta ki ïa lok jong nga bad ki khun ki jong nga. Saksabattakin suaka. Mynta ki wan shane. Dang lo. To. Dang lo kata shisha lo kata shisha lo kata boi shida. Pdeng ka jingpang bad ka jingshitom kata kaba ban sha jingim. Ka apostle dang lo la ni jela. Hynrei wat kata ngi hap ban mih na la ka jong ka ïing ka jong ngi na ka bynta ka kam ka jong u Kynrad. Te sua ni te kilo to sua sa jela. Lada ka long kaba lah sa long ka ha ïing trep i jong nga, nga don ïing trep hangtei hapoh Madanrting. Mano te pon lo ni thia lo. Te lo u lo pon te lo wa. Hadien ka jingkynduh ka jong ngi nangta ngin sa peit kaei ka jingdonkam ka jong ngi nangta ka kam ka jong U Trai. Yang ni te lo wa lo te kha. Ngin sa da ngin leh kano kano ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ka, yang ni pastor ni saya. Mynne i pastor jong ngi la ong. Laban ko sana ram bo to yang lo yang cari he to ki ksia. Namar ka jingswat ka jong i ko la slem ma i ïoh ban khot ïa nga hangne hapoh Laban. Ni kum ram ba ïa ka lo to han lo yang cari to ha lo nya. Ngam tip ba pynlong mynta kane i la phla da lade ba ha ka por ngi pynlong ïa ka jingseng hapoh Rymbai i la wan ban swat ïa nga ha ka por. Acha, he, ni ka ïa. Ka long kaba sngewtynnat ha kata. Ram bo to ni to to in si dan to ro ki ki. Ka namar ka long donkam eh na ka bynta ka burom ka jong U Blei ba ngin ïa peit bishar bniah iwei iwei. Pom ro i mat lo chi ti ro zong to kane. Nga sngewkmen eh namar ka long khot kulmar ïa uno uno u briew. La shu jeng doi ka tiang khan kan jong khua te mo yo ne. La ka jia ba ngi pteng ban ïathuh kumne ka la shai te kan eh ïa u. Tu ba pastor mo ka thar doi ni ni. Ïa la shen shai mesti pastor ne kem snia. Tu na hian hu te pa thian fa ni sa tu ri na sa bu a. Mynta ngi khot ïa u ban ai jingduwai. Ngi na duk lim do na a la he bu thak do ba. Nga la pyrshang ki shisha shisha ban pynkylla na ki Khasi ban nga sa shitom ha ka bynta jong kawei. Ang la lim thong a. Ka dei ka jingpynkylla kaba la jan pyndep ban kylla. Kita bro ini kita tengok kan fak zel dalam kita satu rim. Nga kwah ba ngi ban rwai na ka bynta jong ka Salm kaba 150, ba ong ngan ïa ïaroh ïa U Trai. Ben thila chut ba chang lo dinga haleluya lo biang po sa ya tekin. Lada phi lah, lada phi lah ban ïa na ka sha ka jong phi ban thap kti, lada ban haleluya ruh ha por ba ïa rwai. Sngewbha ngi sngewbha. Ngi sngewbha ai jingwan, te ba ngi la ai ka dress ruh kaba kyrpang. Sngewbha sngewbha ne sngewbha. Ngin ïeng ha shisien ba ngin rwai ka bor jong snam. Namar ka mih kaba khatduh. Ngin ïa thu ka. Ïa thu ka, sngewbha ïa peit ïa ka. Pathian lunglen in i thei chu nia. Vawiin ni lawmawm tak mai nangmah chibai kum tur ni. Pathian ni ïa kan soi chu zing atangin zan te min hruai. Hnenah Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Ente heng Khasi ramah hian i chanchin ṭha chu Zoramah aiin kum 50 in hmang hmasa. I Thlarau Thianghlim hnathawh puan dong hmasa. An la tang ïa Mizo ko kai kan me la thu ron soi la. I ruh i ron puan chu Zoram che. Lalpa u ka min hmangaih tu. He Shillong tlang ah hian program tam tak i nei a. Laban Presbyterian program a. Hun ṭha lawmawm min hmuh tir avang hian kan va lawm tak em, lawmthu kan hrilh a che. Hooid, Lalpa program tin te nangin tlawh chhuat la, nang ai um a ni tih kan hria. I umpuina chu mitin hian. He hmun a ruh kal leh Lalpa. I pona nung nga nangmah run pan tu zawng zawng te bei ong in noh te chung che. Lalpa ïa te he naupang te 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 poi. Ne min chhandam tu Lal Isua hming chu kan dil e. Amen. Pathian thu kan ngaithla ma. An sngap ïa ka ktien jong U Blei. Pyrphai dien ïa u shadien. Ka pu Lal Isua pyrshang ba ïaroh ong ti ha. Ha ka Ani pyrshang ba ïaroh ong ti ha. Aw ka lang bad ïa uto uba nga ainguh dei ban khang ïa u. Mahse ka bynta na mi rinong leh tumjai pathian ta ni sel soni. Hynrei nga u briew uba ïaid dem ha ka jingrwai nga. Idam. Oh. Oh. Na kane ka tumjai na kane la. Shibit ngin pynlong ka jingrwai. Tumjai na kane dong la. La lo inkhawm. Lada nangne ba inkhawm te ngin theh lut te por ngin suk tang ding don ïa. Bad nga kwah ïa kito kiba ai kyrteng kiba don ka jingpang kiba don hangne nga kwah phin ïa ïeng shibit hangne. Na kane ka tumjai na kane don ïa. Ngin sa pynlong ka jingrwai kyrpang na ka jingpang. Thu to te hangne ta ïa. Ngin peit tang khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Kan nang pynsi ko thil. Kaba ngi donkam ban ïaid hadien kane. Kane te hangta tang ka dua. Nga kwah ban pynpaw ïa ka khyndiat. Pakhatna chuan. Kaba nyngkong eh ka long. Lalpa lakah kan thutiang hi hlem tu bone. Ïa kaei kaba ngi kular ha khmat jong U Trai ngi dei ban leh ïa ka. Lalpa lakah thu itiang hi hlem leh lo ane chuan. Lada jia ïa kaei kaba phi la dep kular ha khmat jong U Trai ba phi khlem leh biang ïa ka. Pathen to suan tiang ha hlem lo ai suan hlem tiang lo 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 tha so ka tiang. Ktien ka jong U Blei ka ong ba lada phim lah ban leh ïa kaei kaba phi ba kular ba kaba nang leh ïa ka. Pathen ïa Thlarau soi tu ring kan ing te ïa. Ngi la ïa ka jingim ka jong U Blei ka Mynsiem u ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. I kha ba emaw khawia la ba i peng le ani suan. Lada jia ba phi kheiñ sting lada phi kiar phi lada phi ïaid biang sha ka pyrthei. Apa ïa me don ani. Kan jia kaei kaei kaba khraw. Tu ka telu ka don ïa. Shuwa ban wan shane. U na pa ka suan na phone na. U don uwei u para bangeit ba phone ïa nga. Burom te. Ka veng shu ha u na pa ka shu in rong ken kham Pathian Thlarau shu tu rin ai pum pe la. Ha ka campaign kaba phi pynlong u ong ba ïa nga u ong ba u don uwei u briew ba aiti ïa kane ka bynta ngan ong ka. Ha ka por phi pynlong campaign. Mahse a let le a, a hui ki le a. Hynrei ka pynlong ïa u bun phai India. Zu te a in le ani a. Ka pynlong ïa u bun dih biang bad bun im biang sha ka jingsngewbha ka jong u. Ama chok pon ne ïa u chiang te kem lu pui te ka zu tu ve u de hom eh. Ong tang ïa u ne pynbor pynban wat ïa kiwei ruh ki dei wan nol biang ha ka campaign. Ta chuan sumi zua in le a chang a chok ka hi a chia a shok a rung cancer ha ta ni. Hynrei ka jia ha nangta ka long ba ha tang a ta ïa u ïoh ka jingpang cancer na kane ka rung ka jong u. Wi ta kin tu na hena ma lo chok chai pu ro a ti a. Mynta u don ha pdeng ka jingthiah kaba ka jingpisa ka jing ka jong u. Ba ki khot, ki khot, ki kyrpad nga ban pynlong ka jingrwai. Kan thutiang na pa hi tu nge. Mano une uba ngi ai ka jingkular sha khmat jong u. America President mo thua India kan ni lo. Ngim long ki briew kiba ai ka jingkular ka jong ha khmat jong President jong ka America. Wi le fa ma pir pa Pathian thua kulu kan ni la. Hynrei ngi aiti ïa lade ha ka kyrteng ka jong uta U Trai U Blei. Uba dei jong ka bynta ma jong ka khyndew. Sumi ngai pynmih la hei le le ka su. Kito kiba kheiñ sting bad kiba phai dien biang ïa lade shadien. Pathian nung ko ka thu ki ara kha ka su. Ka long kaba i twi bad kaba i ma kaba i sukrai kaba ka ta kaba ka jingha ka jong kine ki briew. Pathian hi ho ma su. Namar U Blei u long ba thut shen. Zela yang Christian te kan in ha ko thuru ro pui da ro ma. Or kan kaei kaei kaba ngi kum ki Khristan ki la ngeit kaba ngi dei ban shaniah lada ngi dei ban aiti ïa lade. Su su thaw le nun kan ei hi ni. Namar ngi don ka jingim ka jong U Khrist kaba mihpat. Khawdei sa khua hian su su pu ve lo. Namar kiba bun ki niam ha ka pyrthei kim ïoh ïa U Blei ba kumne. Khawdei sa khua hian su thuru su pu ve lo. Kiba bun ki niam jong ka pyrthei kim ïoh ïa ka jingïoh kaba ngi don ha ngi. Pathian ong kan ni su le ba te pu lo ve thaw. Oh, ki don ïa U Blei ba ïoh ïa ka sngewthuh ha kaba ki don. Ki kynmaw ïa ka sngewthuh ka jong u. Christian te sa Pathian ki kren ni ki pom ni ni kren. Oh, ïa, sa kin ong ïa phi, phi don ïa U Blei uba lah ban ïap ruh. Mahse Pathian i Khrista i phi nga to lo. Hynrei U Blei jong ngi U Khrist u jong ngi um kut ka jingim jong u ha ka jingïap. Khrista ki thaw rawna. Namar U Khrist u mihpat sa shisien. Chu tho le Isua Khrista chu. Namar U Khrist u mihpat. Thlarau ba pynjynjar to te. Oh, ki briew kiba ïohi ïa U Mynsiem jong u. Nei to te swa. Kito kiba ïoh ïa U Mynsiem jong u. Tuma kan lama kan lo ma swa. Wat la wan bynma mano wan pyrshah namar ïa u kat ha ka jingim jong nga. Lama kan Pathian ni ti em hia. Namar ngi tip ba U Blei u don ryngkat ha ka jingim ka jong nga. Thu hia nang ti em hia. Oh, tip skhem ba ka ktien ka jong u ka don ryngkat bad nga. Thu hia nang ki na nang ti em hia. Ngi tip ba ka ktien ka jong u kan ïa leh pyrshah ïa kiei kiei. Ki pynlong ti khong pong pyn ka ta so ti ti em hia. Oh, ki jingkhih baroh ki jong ka um ka shynti ka jong u ka biang ban jai. Ki suma ka suma pong ka thong ti em hia. Oh, ka jingïam ka jong u sa saw sngi ha ka jingtep ka biang ka shynti jong u kan pynlong biang ïa u. Ki pynlong ka pong ti sha tha ti em hia. Oh, ngi tip ba u pynphiah ïa u riaw ba sam jong u. Ni ka thil thu ba ine sa lo ma se ti tu thu ya. Ka dei ka ktien ka jong U Blei uba ong shi ktien ar ka pdeng ba khyndew tang wan dor. Ka ktien e da ma thu lo pui hi. Mano ba don kum ka ktien kaba khraw kum jong U Blei jong ngi. Khrista a lo sa ni na. Haba ngi ïoh ïa ka jinglong jong ka dong. Khrista le sa ka ni a lo na ha. Namar U Khrist u pynpaw ïa ka halor Kalbari. Sum ka pui sum ka pa Pathian sum min pe a. Dei ka jingkyrkhu ka kordor u ai ha ka jingim jong ki bangeit. He thu ta ka hian. Ha ka jingim kaba shisha. Lalpa Pathian sum min lu ka ni swa. Lada jia phi wan pyndem ïa lade kaba sngewbha da khmat jong u. O, su jel tu ni ka phun ta se. U kwah ïa phi ban pynkol ha ka jingïalam ka jong u baroh shisha. I thu ni ïa ka pa hian ong ti hi sia la. Kynmaw ba u dei u briew u la dang u Blei uba pdiang ki jingkular. U long u Blei uba la pyndonkam ka jingkular ba skhem. Hoi khap ma ta san don ma se. Un ngam ïa ka dang ka khlieh ma kaba un klet ïa phi em. Hoi khap ma ta khap ma don ma se. Un ngam klet da ïa phi em. U long u ta lung nang ma man ta ka ra po. Ba la pdiang ki jingkhuslai kiba wan halor jong ka jingim. He thu ta ki se ma he ta phi lo. Ba ngam don ma ban khang la ïa ka ktien jong ka jingpynim. Ki da bong khar pe ong le to lo. Oh, ki jingkhang jong ki jingïap ki nym lah ban khang pyrshah ïa u. Ka tu ho kan thu kan nun na ni. Oh, ka ktien kaba ïalam sha kaba jukut ïa u bangeit. Sa ki thu ka nun tu ka tu sa ni ha lo. Oh, kim don ki briew kiba palat ïa ki jingdon ka jong ki kaba ïoh ïa ki jingïalam jong u Mynsiem. Oh, tu ka thu ïa u Mynsiem. Oh, ka jingkyllang bad ka jingrung ka jong phi ha ka ktien jong phi long ki don bok. Oh, sa sa nang tu le nang tu. U long uba nud ïa ka pyrthei. U long uba bat ïa ka. Sekarang le lagi sona siapa ibu le he option sona biasa ni. Haba u sdang ong lada ban dem ban mane ïa nga ngan ai ïa ka pyrthei baroh kawei. Lagi sona tu. U Khrist u kyntait ïa ka. Apa Pathian siapa ibu le ma dong siapa ko ati. U ong ngan shakri ïa U Blei, ngan shakri tang ïa U Blei Blei. Zera hian Lalpa thutak suk ni i hmang ngan ïoh se. Ai ba ka jingshaniah ka jong phi kan long tang ha ka ktien kaba shisha ka jong u. Suka so Pathian thu he Bible hi nai nak sui nai long. Bad ha ka por phi dei ban ïohi ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka por. Ka shisha don so ka te. Ka ma ka pyndep ïa ka. Ka hi na so. Ba ar ka jingong. Rinawmna. Ba phin don kata ka jingsngewshaniah ha phi. Rinawmna shu bang tu Lalpa naduh se. Ba phin long ki briew kiba la shaniah ha U Blei ban ïa kata ka phi. Shu bun na ko ban de na so. Ha kaba long na ko sona. Thu ko bun thu sang. 11, ka bun ki sang 11. Ar ka jingpynpaw ka kaba 10 ba ong ne. Ki kyrpad ïa u Lalpa. Oh, sa u Lalpa thuk ïa ka ïam se. Oh, da long kaba ïaineh haduh ka jingïap kaba kan ai kaba kan siat ka burom baroh jong pha. Ki kyrpad ïa u Lalpa. Ba kan long kaba ïaineh haduh ka sngi jingïap. Zera hian Lalpa tak na ka Jisu ka rin ong lo. Oh, ki dok lem ïa ka jingïap ngi long ki briew kiba don ka jingïaineh ha ngi. Ki ma ne sa rin ong pakat ma ïa u Lalpa. Kam don kaei kaei ka jingkyrmen ha ngi, kam don kaei kaei ka jingïaineh ha ngi kum ki briew. Rin ong ma, rin ong ma ni ka nung song song hi. Kane ka jingkyrmen, kane ka jingïaineh kaba ngi don kum ki briew ba. Pathian rin ong ma ni ka ba ni ni. Namar U Blei u kyntait ïa ka, ym trei ïa ka jingïaineh kaba ngi don kum ki briew. Oh, sti na mula pyn khet ka. Dei ba kane ka sa sa ïa ngi ha ka diengphna ka jong u. Ama thaw le Khrista rin ong ma ne su. Ban ïoh ïa kata ka jingïaineh ka jong U Khrist ba na sa. Rin ong ma, apu ma. Ïa kane ka jingpynbna ba sa kyntien ïa ngi ba ngi long ki briew ba lah ban ïaineh. Sa sa ka ba thiam ni ke ma ni le ka ba thong sua ka. Ba U Mynsiem jong U Blei u pynmih ïa ka jingshisha jong ka jingaihneh ka jong ngi. Så rend om ka jingim khyndiat jong ka. Oh, ha kata ka jingaihneh kan ïa sah bad phi haduh ka jingïap ka jong phi. Sngewbha ïoh phan hi. Kane kaba long sngewbha. Ki nongïathuh ïoh phan hi. Kane kaba long kaba shah lehbeiñ. Au sia sia mura kan sia mo. Aw, sa to ki tip na ni ka mir. Lane sua, lo biang po, anu, lo biang ha. Kata ka mir ka ki ai ka present ki tip sa ki ai ha, ïoh shisha. Mura hi an ro tip fika. Ki suan an ïoh ta rim te we sua ka. Hade ki tliat ha ko dona ni hai ka mi ka mir. Nangta ki sdang thang ïa ka, kane ka jingthang to ka pynsmai ïa phi. Sut sum fika ïa ka rim te we sua ka rim te. Hadien ka jingpynlait ïa ka ba sa thang ka ba sa mih ka sdang ban mih ka jinghubi. Au mai mai sum mura sa rim te mai lo. Lada ka tang mir ka jingsa ka ruto ka sa tang ïa ka mura ka jingsma ïa phi na ka area. Au tin fika ha ka rim te we sua ka ni. Hade ka man tang ïa ka ni ba ïa ka ba sa ban mih ka jingsma. Mura ko kan so tin mura Krista ba ka tuar tak tak. Namar kane ka balang Smyrna ka long kata ka balang kaba tylliat da kiwei bad ki balang kiwei bad ki shnong. Sini rim te we sua sua pa ta rim te we. Hynrei ka jingshah ka jong ka, jingshah tylliat ka jong ka kaba mih shakhmat ka jinghaw ka. Kaba ong ka jingïap bad ka jingjynjar kaba bam ïa ki. Sini ka program tu. Ki dei ki briew kiba don ba ïaleh jingïap ruh. Ba ïaleh ha baroh ka por, ha baroh ka por, ki ambassador, ba mynta ba long ki president. Ba ka jingïeit, ka jingïeit, ka jingïeit, ka jingïeit. Thiltihtheina khatne ïate. Ba long briew, briew u dap te ka bor. Shu shu khawai la ai o tu ring, shu ring pang suan duty tu ring da ve shu. Dei u da ka dang, u i u pyrthei u pynlong. Kiba leh na bynta ka kam ka jong u. I ring o plo i son pathian na ko ho mai shu. Lada jia ba kam long ka jingshaniah ha ka jingim ka jong u bynta ka kam ka jong u. Phin ha ba ïa ka jingim. Lada jia ba phin treh ban leh bha na ka bynta ka burom ka jong u, un sa ai ka jingpynkynsar ka jingim. Un sa ong ïa phi ba phin nang leh bha, phah leh bha na ka bynta ka kam ka jong nga. U long U Blei u sngewbha ha kata. Dei ka daw u ong ba ïaineh haduh ka sngi jingïap. Ba ngan ai ba pansngiat jong ka burom. Zaina hian. Tynne Pathian thu kan sia ka kan buh kha. Mynta ka janmiet kaei kaba ngi pule ha ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohi. Ka thinlung ah hian, Jisu la thinlung he thu hi. Kane ka bynta kaba ngam ju lah ban klet lem lem. Song ti ang ti sei Jisu ang ma ni ram tu wan zong ti ang ti lang si a. Hynrei namar ba ki ong ba ki ïa ruh ki ïa sngewbha ba ki wad ïa kata ka ri ka jong ngi. Haba hun song ba khat ne ka ri ba ka thin a ka lungkylliang tu ba khat ne ka chi na. Ka ban kyrpad ïa ka bynta kaba shah pynkynmaw ïa nga ïa kata ka ri ïa ka jingkular ka jong u. A rin na mi huai ka ta ti san sing so ïa rin na u pa te. Abe tu ïa ngi shaphang kita kiba ïaid na ka bynta ka burom ka jong u da ka jingshlur. Ba ki tymmen basan kiba ïaid na ka jingshlur ha ka lynnong.